Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Presiden ka United Democratic Party uba Metbah lingdo ula Kyntait habaya day ba ka Jingong ba ka don ka Jingmut Jingmut hapdeng kinong yalam jong ka Seng. Nakaliang uba Metbah habaya kren beginong tok kubor ulaong ba unom la banong ba kidon kaptu kat ni ki Jingmut Jingmut ha ka Seng UDP nong krem circle hadian ba uwe ni kinong yalam balarim jong ka Seng uba bindo Matthew lanong upen pau ka jingtrang jong u bania kun na nong krem constituency. Katkum ka Jingïasngewthuh jong uba Metbah ulaong ba uba bindo lanong ula penpau ya shibun kiman kiba penlong ya uban mi syakman bania kun ya ka election na nong krem bat nakaliang presiden ka UDP ulaong ka state election committee kan saped habaya day ba kani ka jingpen sngaw jong ni nong yalam barim jong ka Seng. Uba lingdo ulay thu baya karay manu bania kun na nong krem constituency ansaray de kinong yalam jong ka Seng bat kidukhat jong ka circle bat ka district committee. Karay bakat du ban aya ka tiket jong ka Seng an sa syem da ka state election committee. Kabede bat kamu plan konstitusi nganong daong bat so ban penpau ban pensay ni bakam don. Kata inviting sa party. Andai habari ban nokren on you kata ni len lagi len jong. When senior leader to the party pau di kwa di hidup bari ni len jong. Hakabede bat konstitusi. Ke Why ke jing penpau ju babon ki ba penpau shine na kalin ju ba idon ko su te halor ki jing penpau ju ba kan kalin ka parti mita kini bilang shibun ta ki ba the state election committee kan se shong bang perhat ka ba ki candidate ki bare na ki constituency ba apa state ko ju Habakli lau MLA bamenta na nong krem uba lambor malnyang lapan banani bo unlong ukertong uban mi banyakon na ka UDP hakani ka election ka banwan uba Metbah lingdo ulapan syai bakaray ban ay tiket sa uba lambor an sa syem da ka SEC. Yang tangin pala ban nin ong so kumang ong female ka election committee. Ki boboli ki MLA menta ki kwa ero ya ka banyele jong ki banyakon na kalen jong ka tiket jong ka UDP. No. Te ko mo pi ong mene hoy in simi kita bu pumsi bentar jong ka jing kren ber ka jing rai na ka bentar ki candidate jong konstitusi bo pe ba kam mo pi ong jong no krem hoy ngin sa simi ka rai ka badai bat aka pot na biam ha te ndre ha ka badai bat ka jing infighting Hapoh ka party ko mo pi ong hang te no krem ngam da yo bakan duan bakan de inviting ten de sung marway simet de jong way ni senior leader bopen pau yo jing angnot ka jing kwa ka ju hante po no kan konstitusi te ka chong pada ki nong yalam jong ka nong kan konstitusi ka chong ka party ru ka badon ka sakul lang tu ka chong ka district ru ka badon nang ta ka chong pada ru sa state election committee bakan sini ka lai